baro try perlok mangai Eminem Myrchiang sasien pan ngapdiang subhai phi baro sha kan YouTube channel kajing panthamai perlok be junga sasien pan ngawan baria sam ni kakhin ko jong ublei shapi bat menta kasngi shwa bagin pule ya kakhin ko jong ublei toin padam pule kajing duai jisu be junga hadik lemat ai ka buram bagaji ro shame number ba me belo utos em kis em utrai alpha bar omega bastang badu bakut jisu be junga me melong tau blei ba e dingi iwe pi we bad mem shimla kwa ba iwe men siam ru in jot no nama kata me e ban mesneng me kon tu la ki jong ki khon jisu be junga hania klemat shaban pulik tin ko jong me hi kwan nami tries be junga ba chhob ha ba ni rap yangi bang yo e ka jing nang ka jing start ka jing stu ka jing sham phang kam bangin la ban po e kilik tin jong me ha ka dorot ko jong i bangin padan kam ki jing long mg ba man la ka si porlok be junga shishangi hi long hi break ba pop hi long hi break batalot ki baduna ban pon sien hi kalon ban ni hab le te rap mami tries be junga to tenanti mame to panjek mame yangi patela binti mame yangi sha ka tanti jong ka jing bha jisu be junga hitem babun sien yai wat ya ka jingkwah jo ka do le te rap ingi bangin wat shwa ya me bangin wat shwa ka hima ka jong me ma on sa ai ingi ta ki ek baro ki bangi ni kwa jisu be junga long ki long pop ko ma mi ki pop ki rakang ka jong ki bangi ju su si me mala ka sngi ka por ka jem ka jong me ki baro ngi pan jam ko jisu amen la da fidan ni ka bible ka jong phi to in phai shaar kis em kal nong ka pasan ka khar ka atun reo ti ula ong ka donu jonga kam shim lem bat mi men ba uta ubri ulap hai pat na la ka kali bantan yami kalong kapor ban shim sbai ban shim ki jan kup bat ki briso olive bat ki briso wan bat ki langbron bat ki masi bat ki shakri shinrang bat ki shakri kenthai ladon ha kawai kalong yeng kristan bat kani kalong yeng ladon ya uwe ukhon chinrang bat uni ukhon chinrang jongki udon ya kajing long ka basnio bat kata kade ba ujuto bat uni ukhna man kapor ujulet bantu na ki yeng jongki paramarjan ki jong u bat ha kawai kaski kat ba udang tu ki paramarjan kila lap ya u ba udang tu bat onda kila labi u kila kem u bat kila IT u sha ki pulit bande ya kakam ka badan kam bat ki pulit kila yalam ya uni ukhna shajel bat onda la poi shajel la pensniu shushu ya ka jinglong ka jong uni ukhna number ba ulai kendo ya ki parlong ki basniu shushu bat haba usandi ulalai na jen kini ki parlong ka jong u ki ba ulai kendo hapo jel kila yalai banyato sha ki dukan ki bahe kum ki dukan kesiar kum ki biang kilayato bar haba pa jau sandi lai iba kumba ulai yolut ya kata ke ba ukwa ne kata ka jing trang jong ka mensem ka jong u sandi ulanya yang ka kali berem uladon ka yeng bahe ba ula sang keleng jong ka parthai badla penlut ya ka por bari ka pisa ka jong u henry usandi shim la yo ya ka jing hun jong ka mensem ka jong u ba ulayai tu shiyai tu bat hakawai kasngi kipolet kilayo ban kem yu ba kila shimlut ya kita ki kali bahe barem ka jong u bari ki yeng bari ki jaka puta ka u baro kila shimlut u gehazi kong ushakri jong ublei ushakri jong unong ya thu lupa u jong ublei ulayo i ya ka jing pendap ka jong ublei ha ka jing em ka jong u henry ka jing kwa la lon kam shim la pen hun ya ka men siem ka jong u ko mushakri jong elisha ulai i shibon ki kamba ki bau elisha ulale bad ulai i ru kumno bau elisha ulapan em yau khon jong kane ka riu kun thai bad wat haba ulai i ya kane ru kampat shim la biang ya u bad ngilai i ru onda u naman ulayo ya ka jing pen khia u gehazi ulale ban bot na dien jo u bad ban pan na o ya kita ke jing ais ngobha ki bau elisha shim latre bat shem meki shakri jong unong ya thu lupa u gehazi utip bau blei ula ban yo i ya u
bau blei ula banyo u ha kano kapor badi ki e baro ki ba ulale henry kajingkwa lalot ko jong u klapen malla ya kajisgo ko jong u bat kumta ula yo ru ya kajingpen shitam ba kata kajingpang nyang tholi kalabit ya u wala kata ru nilai ba ugasi ula yo biang pat ya kalat banyarap ya kibriu bat banya thu yo sim ya ki kamba ki ba ublei ulale ling ba u elisha bat ulayarap ru man penyo ka jaka jong kari kun thei ka bangila ban shem sha ki arkis em kal nok ba phra kad khot ka ba saw hadon rio bat hangni ka de ka jigi to khana ba kumno ka ne ka ri kun thei kalayo biang pat ya la ka jong ka jaka ka ba ka la do no porok be junga ha ka je em ka jongi iwe pi we bunda penjungi ngi juya lingba ya kane kumba u gehazi ulaya lingba bangi te bau bleyo yak ka bangile ya kata kajingkwa lalot ko jongi kajingkwa brai jong ka do ka jongi te bau bley utep lot ya ki baro rei wala kataru ngidang le pat ya ki porlok be jonga to ai ba kan bagi dang don ya kamet ka bakoi ka bakhya pen kin mau bagi it ela ki jong ki jingkwa sha ublei namar bangi te porlok be jonga ublei utep ya ki baro ki bangi ki briang idan kam ini pen na ka bible jongi sha ki sam kalong ka ba life in your thar wasau pen scoop ha yala de ru ha utrai ti un ai hame ya ki jingkwa ka dono jongme iketin ki jong blei ki long ki basko tanat hangne ka ong bangin it yala ka jong ka chik em ban ya ki jingkwa ka jongi sha ublei nama ba ublei utep ya ka dono ka jongi iwe piwe porlo be jonga shisha kane ka jiya ling ba ka jong u gehazi kalong ke ka badan kam baha yangi ban kan mau ha ka jing em ka jingi iwe piwe par bangi tep kan bangi ya ling ba ha kan perthei ka bappa bonsin ngi jukwa lalot ye ki ba nyem de ban kwa haba ka khmat ka jongi ka yu ka pen kwa yangi bangin yo shushu ya ki bangi ngi kwa bat khamtam haba ka donor ka kwa teng ngile ki bangim de banle bangi te ru parlop e janga ba ka ka bangi le ka ba kadialam yangi sha ka ban yo ya ka jing pen shitam kumba u gehazi ulayo hendrei ka jing ki jong ublei ka da ai lat pat yangi habangi pan map na u ya ki bangi la le ka jing ka jong ublei ka ai lat yangi bagin yo jing sneng na ka ba la ja ha ka jing em ka jongi bangila ru bnya thu shaki wei pat ya ka jing it ba ka jong ublei bar ki kam ba ki ba u ulale kan ba udan ha de ka perthei bat ki kam ba ki ba ulale ha ka jing em ka jongi we pi we parlo be janga to in kan mau bangin it yala de met ban man sim sha ublei bangin it ru ya ki jingkwa ki jongi sha ublei parlo be janga ublei utep hakado ka por ban aya kita ki jingkwa ki jongi namar kata ublei haga bible long to pan te on sa ai hami te parlo be jonga to ya pa noble ya ki bangi ni kwa bat to ai bakata ka jingkwa ka jongi kanlan kalemit bat kan om yala mengi sha ka ban le pop to blame ko khui phi we bat to nai kan mau ikamba ki ba ublei ulale bat to kan mau ya ka jing pistom ka ba ugehazi ulayo namar ka jing lalot ka jong u